Bun. Hello, check. Ka jingrai ka basmo tenan de. Namba karukom rajong fin de. Ngas ngutho pim long comfortable boki. Namar hakapor ka bapilet lo bapihar shapo ka ja ka surjong pi. Dipidan kamban work bhagata but ka breathing jong firu. You tend to lose your breath. Kat fi jan miss iti hakaruk por bapirai baban shimi ki weekend nek kikintian. Piduna hangta. Di pihak bande ki exercises. Pila banyo ki exercises. Na po YouTube ru ki bon. Di le ki vocal exercises. Pihak bande ki ya ka breathing exercise ru mo. Oh ita. Okay. Miss Kenkor. Ta. Hello, check. Hello. Kadai ko moong i miss hi mo
ka breathing jong phi dan ka man le bha nang ta pa de timing kabyang mo kabyang henry khindia hane hantai ka like khindia tong henry mle pin practice bha shu te kan long bha mo te nang ta pa de ka song choice lu kabyang henry kumbong imes hi uki mo phila lek lu phila kham phila kham pim like shu mo te try ban le bha ka ta mo hello da phi ruai man na ka poro kan ma ngla ju ong ye phi ba phi driban traiban pelat wat num ayu than wat num control thanina de kham tam ha ki tu ki por ki ba la jankut ka line try ba phin num control than mar bale la da phila control than ka khi no ka sur ha ka jaka ba kan sontanat kala do marks no hang ta mo te try phin le ka ta nang ta ka breathing ka jong phi nang le shu ki breathing exercises mo te nang ta bat ka pronunciation ka jong phi mo kumba kentien khasi kumba ka de ban long bet ki a ki e kan try ban kan no kum kitaben mo Kublai Miss Kinkor i Miss Lapdiang. Gajo himo da pi keno ketien kasi da pi garukom keno kam di ban style ne di piap da haba pi rai kasi hab snguthu ba pi de kumta kasi ne di nang ta pede ka ha ka tu ka benta shaba finchim ya ka benta ban kamsted di ne hapo ba pi pen kut
that ketukan last word kahap ban long kam jai kena mde bakan long tebak-tebang mo ti pihak ban work bahar pi rai ko bikini ki jing rai pihak ban work bahar gitu mo. Thank you, Miss. Atrai ban long jong atrai ban atrai long ba jong mi ban long jong mi trai xem ya nga trai bin xem ya nga trai baเป็นดอนกามจิงตรายเชมยังตรายบาเป็นดอนกามจิงจองเชมตรายจองเป็นดอนเป็นดอนกามเป็นดอนกามyang try sim try jing e yang kat ba jing em jong jing em jong o hi kai ngan nang ngang e ya mi xem yang try ba xem yang try pin don cam yang tai la no la hang no try yang thank you. Enrique pihak ban practice bahashi bun bahamo Okay, Miss. jing rai pihak ban la lendet e lyrics rumo Okay, Miss. di pihak ban dek bahai kita Okay, Miss. mo. Okay. Miss Kane. Kum Joey. Kum Ong Imes. Okay. Pi don kam practice bha Henry pada nak banta jing slur jong pi Okay, Miss. mo. Ngai kublai kata pi slur ba pin one stage mo. Wat la pim patla ki jing rai la ne pi duna hang ni hang tai ru Henry pi slur ba pin ki stage kalong ka jing I men siam nak banta ki babon mo. Okay. Ta nang practice susu nang le pha susu ha. Okay, Miss. Jing sokong kawa malamar hamin sim mular ngalong komentar Jing hun kamin sim da jing kmen ngayay rai ngalahun kamin sim baru try ngalahun kamin sim ngalahun kamin sim baru try Bob jong uba o jing kmen bam laong babara hadum ni hashai Jing bin im jonga me la long bakut try shisha ngalahon baru try ngalahon baru try ngalahon kamin sim baru try Jing wan jang u try o jing kmen bam laong bapungan kikis Jing wan jang u try ngila o penong ngalahon
kamentim ngalahon kamentim baru try ku plesh pun Gwenet, hapor pi sedang yang kejin roy ma ken ma berbor pi riban sedang bah, ma kata hingan ong sedang bah nang tapat dia try ba pindom roy daka kemut, ma dar roy daka kemut kejin roy ke pasung tenat ru kam sung tenat shu, ma te nang ta kiken rukum keno ka jong pi, ma they try dum they dum, ma kita bet te nang tapat dia nang tam ka rukum bat ika mai ke jong pi ma barabo debat ka mai ke jong pi kam de long kum ni ma debat ika mai jong pi kum ni kam kat shu lada pilar wai suki le kam yo snow shu ma pi ben bat kum ni ka mai ke jong pi position ke de long kum ni ma ken mau kita ma Miss Lapadiang. Gwenet, kamo imis mo man keno apya man keno bah. Kajing ruai ka bas ngutenat bah. Ne haba pirwai. Ai kita ki bas ngap ya kajing ruai ka pi pirwai ru kan kata ya ka jing im ka jongki ling ba kajing ruai ka pi pirwai. Mo haba pirwai ki kentin ki long ki bakit jing mut hadu kata-kataan deh. Ti ai ba kita ki kentin pedek kan long nakaru kom ra jong pi kan kata apat ye ki wei pat mo. Ti pidan kam ban practice bah but ban long confident mo. Ngi em haki ski jing ya ne lenti jongi dap tang jing wala hang ni dei tang ying shong basa ben ban ngi be jing thala kumbangi om idei kun krista gem dei ban buồn kum ya kita ken mau tang ka nia ba ki wei kin i jing pa briu jisu hangi Jing shisha shwaba kapur jong ikan shusap kaning in yo na Ramatra tuing hasen na jongi Banlong saki shaki wei Kam ting pen em jong utrai tungin ai ka burger hai Jing it clear I can hear se buram utrai ngin yai ken ti
Balong Saki Shaki Way Balong Saki Balong Saki Balong Saki Shaki Way Daina kajinroi ka basong tanat mo ka yahabat ka sorjong phi mo te henry padde kumbai kiwi participant gila ong mo ka jingkano ka kentien nang tapat de kumno phi ang ka suntur mo por phi roi phi ben ang suntur da phim ang suntur am kamlong ra mo da phi roi ka kamtam jroi khasi lai da phim ang suntur kamot ki kentien kila nguit nyo sopo kimyo sngo shu mo nang tapat de ka voice control ka jong phi ha hakanu korkom ba khamtam itu ipat kala wan am itu ipat ba kala kham kiyo ka jinroi hakum kitu ki pat phi de ban pen kham pen kham ki shu hai ka sur ka jong phi pen jam mo pen jam ong bom ta te nang ta phi de ban sung thu hakanu korkom ba phin ba ka jinroi ka de ban red ka sur hakanu korkom ka de hakanu kapor ka de ka ban he ka sur ka jong phi mo nakabanta kita phile bon ki exercise ki ba phila ban yo na YouTube ai mo bet ki exercise nang tu le ki exercise dan nang ta phina ban improve ha gitu ki voice control ki jong phi ma Thank you Miss Miss Lapadiang. Kumjo hi ka rukom keno na bat haka por phis dang ru ngi em hakis ngi jingele nang tu fi mes kendian mo ka haban shai de nang ta pade phi wat jutieng man penlai ya kasur jong phi mo phi de ban penlai ya kasur phi don kasur ka bas ngotanan handai phi tieng nei ban ang ka sentur jong phi ban long confident ya la dia mo tang katai. Thank you Miss Sim ka kerdu ka jing im samla ka badap tang kitma la ke tau yar ya do nut tang ki jing thala dap tang jing ya le ha jing im abale la de ki don kilok ngas ngolong marway bun xin ngakin mau ya la unong thao ka do nut kak let melong ba kham krau ha ba er yong kiwan ha jing em jong nga ha jing jong me to sha yang nga Simbalei kilok panga it ki jano sha trai sha me ngapai ya ka jing sup to ai jing at pelung kiwan dam abalei wat yang jangai dap tang jing ya le ha jing im abalei don kilok ngas ngolong marway bun sin ngakin mau ya la unong thao ka do nut kak let melong ba kham krau aba er yong kiwan ha jing em jong nga ha jing jong me to sha yang nga Jisu ka jing men jong nga pai to is nei yang dei tang Jisu ka jing men jong nga pai sha
isneyanga Detang ujisu Kajing menjonga Ngapai syau To isneyanga Dapang jing yale ha jing abalay Lada gidon kilok ngas ngolong marway bunsin ngakin mau yala unong tau kado nut kaklet melong bakam kraw haba yong kiwan ha jing jong nga ha jong me ko sya yanga Haba yong kiwan ha jing jong nga ha jong me to sya yanga to sya yanga ha jong me to sya yanga Iban sara kajing rai te kabas ngutenat bah te kerukom rai ke biang tamba dan kendiat pimis ke timing hashaban kudru te but the pi rai ne we happen express kambasa kendiat but what long stiff hajo mo te tang kitai Miss Kenkor, boleh sebut Miss Lapadiang? Kumbaong imesi expression dan kambha mo kajing roi kalak biang ka song choice ka jong pi ka biang mo the dan bok pin lech ka next round lak tham le bha shu mo Cakap lemes. Baroki Kristen Gentei bacendrang Gidei ki apostol Hakabalang Bansaki Syaka pertei Bangilong nong bun Ukres kono blei Apostol Ngidei balong Kamen sim yalam Ngidei ban pong
bun ka jingrai ka bas ngotanat but karukom control jong pi ya ka sur jong pi ru ka biang te nang khamle bha shushu mo blish bun Baro kabyang overall kabyang lo baro khat mo ka voice control kabyang pidan kam tang khindiap tok ban khamle bha shushu ma all the best Bun sin a try ngaju pen mong yami ling baki kamba jingle junga ngam slow thula jing em bang ayai bat ka perthai han ray me khot it yang a play Bun sin a try ngaju pen mong yami ling baki kamba jingle jonga ngam slow thula jing em bang ayat bat ka perthai an ray me khot it yang a play me long long pen kya ya ka jing in jonga nangit pa me leki kamba ni wan bandai hu da ka don nut baro ongarwai hallelujah Balayap halor jing pra ban penem you nong papum manga kuntangan damani ya usim utrai kitrai opan penjam lasun jing ruai melong nong pen kya ya ka jing in jonga ngangit pa miliki gamha niwan bandai hu da ka donut baro ongarwai hallelujah nilong nong pen kya ya ka jing in jonga ngangit pa miliki gamha niwan bandai hu da ka donut baro ongarwai hallelujah amen
ngangit pamiliki gamba nyiwan banai mo dakadonut baro ongarwai hallelujah Ricky, ka jinoi ba song tanat ka biang ka song choice mo pila ban le pha shu ka song choice ka jong pi mo ha ka ne te nang ta pa de wat tiang ban pelai ka sur jong pi mo pilai bon ha ki not sang ne hang tai mo khendiat mde hadu kata kata pilai khendiat te nang le pha shu ma Miss Kane, Miss Lapadiang. Hello, check. Hello. Ricky, piaban practice ba ki exercises. Mo, de kumoi mas fi flat, kidan ki benta, ki ba fi flat. De hakapor ba fi let ba fi kiu biang ka jingrai, ba fin shim biang ka chorus ru, pelat ka surjong pi tama piap nang ban control ru kajuk kapor, ba ka voice control ru ka duna ba mo. Okay. Thầy đáp chính ya lệ thầy chính tiền du cả mét cả đáp kia hay men sim cả kia du cả chính em sắm la cả bà đáp ta kít mà lát kia ta về ra đồ nút đã kít chính thala đáp tăng chính ya lệ hà chính em ki don kilo ngas ngolong marway bun sin akin mau ya la unong thao ka do nut kak let me long ba kham krau ha ba er yong kiwan ha jing em jong ha jon jong mi tu sha yang siam balay kilok banga it ki jano sha jing me na pai ya ka jing suk to ai jing at pelon ki wan tap abalay wat yang ngai tap tang jing ya le ha jing em abalay la da ki don kilok ngas ngolong marway bun sin akin mau ya la unong thao ka do nut kak le me long ba kham krau ha ba er yong kiwan ha jing em jong ha jon jong mi tu sha yang Jisu ko jing kaman jong nga pai tu isne yana de tang Jisu ka jing men jong nga pai sha u Jisu ko jing men jong nga pai sha u tu isne yang
tang jing ya le ha jing em a ba le la da ki don ki lok ngas ngô long mar we bun sin nga ken mau ya la u nong phao ka do nut kak le me long ba kham khao ha ba e ryong ki wan ha jing em jong nga ha jong jong ni tu sha yang nga ha ba e ryong ki wan ha jing em jong nga ha jong jong mi tu sha yang nga tu sha yang nga tu sha yang Lishbun Lisa Fidan kesur ke basngul tenat di kejing ruai ke basngul tenat tang ba karukom keno mo habong jing im jonga mo piapan cek ba ya la dia kini karukom keno mo di tang kendiat hai tiba bankut sendan pimes kendiat hang tu di nilai nganget penang le bahasa syok mo. Thank you, Miss Lisa Mary. Kajin roi ka pasong tenat ka song choice ka piang te nang ta komong Miss hi mo kijin keno ikan tien ke jong phi nang ta nang le bahasa syok ki exercises mo na banta ki breathing na banta ki karukum kiyo karukum hiar ke jingruai mo piliban song thu bahaya kata mo thank you bas trong ban thơ khả ca min xin ca ngừng kus la jing long jing man ha ca birthday a ca no yas no share jing dung jing ken ja jong ka min na kang sha mi atra klan ta bor jong mi able ngas ngô thu ngam long eiวันบันทะเลยองรู้กีเบเกอร์เทกาปือเทกาขี้คุมกาดูยาวบาบันเยงมาเรงอำลาเคลื่อนกาบดจงมีอาเพล
thêm cả bốn trong mi áp lệ ngã ngâu thu ngầm đông ấy ấy rap ya nga ya rap áp lệ wat ino ya nga marwe rap ya nga ya rap able wat ino ya nga marwe kaburamin ashuble amen. Hello, Elvis. Pinang ton kambon bahagi jing practice mo. Na benta pin ruai kumno pin keno kumno pi breed kumno ka mic position jong pi men yang ala ong iki weiru na khamat mo mic position barabor kam judi ban long kumne pim di ban bat kumne ka mic kho kam yo sngo sho kasur na fil rai su kim yo sngo sho mo te nang ta pat de nang ta ka timing jong pi hang diat hang ni hang tai ka laj hi te nang ta ka voice control ka jong pi phi ban le bha shu shu hai kitu le bhai ki vocal exercise ki jong pi ke phi la ben yo na YouTube mo tenang ta ke expression jong phi ro ko badan kam bha mo kumno hoi phi la express hanrei pat de driver la da phi express phi pen one ken bat ki lyrics ro mo om ba phi roi da kum wei expression jong phi da kum wei mo ta thank you Miss Lapadiang. Elvis ka haba pirwaim babun kinut spilan mo de kawe phiap long confident paderu ila diru de pidang non kamshi bon bahagi practice mo Utrai jonga habang apoy berkat ya kajing krau kikang kikti jongi kasni kiklor kal kabor bertar nong tau jonga ngangu ngadamani min sim jonga turwai jing krau ublei jing yin mayan ublei lai wei kentiu jing krau haka lesbon nepa kunong penim ublei jonga haba berkat ublei ala ukun syam benut payak namar jonga bahadingna bukit kipop babun dalakas nam yang ulasius pa mensim jonga turwai jing krau ublei jing yin mayan ublei lai wei gentiu jing krau akales bun lebha kunong penim ublei jonga
Bleshibon. Ka jinroi ka basung tanat mo kani jinroi how great thou art mo hapareng te ka biang ka rukum roi ka jong phi mo ka nusnam Ngan sedap katsau. khat sao okay ta kat kum ka sur bat kat kum ka reta kala biang ho te nang ta pidon kam ban le bhaya kini ki hatu ki poro phi ai to ki runs am khandiat ki to ki riffs am te try ban le bha shu ha ki to mo lada phi mot ban ad ki to ha ki jin roi try ba phin le bha shu ki to mo de ki ba phi le exercise mo phi la ban le ki to nang ta pat de khandiat hang ne hang tai timing tong nang ta pat de ru bat ka rukum ba phin kham ang ka sentur khandiat phi roi mo tang kita all the best Miss Kane or Miss Lapadiang? Ellery, pidon ka sur ka basung tanat bah. Thank you, Miss. Te ka voice control jong phi ka biang. Te shule bhai kiran sendai pila jilet training. Alright, Miss. Jilet training, okay. Te sa nang le kam bah shu mo. Thank you, Miss. Ngawan hakmat jambe atrayarap yanga ubala sakma nakmat jombe ngahang ni wan pelat yanga Shim yanga kutrai Shim yanga kutrai Shim ya do nu jonga Shim ya jing em jonga Shim ya jing pang jonga kutrai Shim yanga Pop nga prelut hambe Baju ban kya yang Jisu bangan hun ngajit yame Is nei trai tau them yang Shim yang kutrai Shim yang kutrai Shim ya do nu jonga Shim ya jing em jonga Shim ya jing pang jonga kutrai Shim yang Prishwan Shan bor Yes, ma'am. ka jingroi ka basung tanat. Te ka expression jong firu penhap kamne bahasa khandiat mo hap kam bahasa shu ti nang ta pade haba fi bat you might wat tur palat than ru mo phya penjingai khandiat ti practice bha ki exercise ki ru ko voice control ru phya banne bha mo ti ke intonation ru kumno phi hiar ki notes ru ka tu ru kalau important penhapan check bha kita mo. Thank you, ma'am. Miss Kane? kumbong imes hi kumta hi ki jo nang le bha shu mo practice bha mo all the best Hmm.
ngim ju berkat ya la jingim Yas ngau bahaga pertei Ngis ngau bangilay olot baro Ublay uin yangi Uay di yala ukun babli Ban syahalor gading pna Ban pen im yangi Kan sapoy kapor yangi Bangin sa late no nasla birthday But gijings ngau bangin hap Ban yeng hakmat jong uplay Ban ai jing kenya jing em jongi Uplay ui yangi Uai di yala ukun babli Ban syahalor gading pna Ban pen im yangi Ublay uit yangi Uai di yala ukun babli Ban syahalor gading pna Ban pen im yangi Ban pen im yangi Kublish bun Zachary, kene di original song jong phi? Hoi, Okay, very nice. Ta. Kabha baphi hakino kino competition phi le ko original mo. Kade ka jinroi ka pasong tanan nice composition. Tenang tapat de kan dia tok hai ti pat po ong ublay u iet yangi mo hai ti pat mo try be pen work shu hakito mo hakum kito phi ya phi try be pen use bah ya kini ki ka head voice ka jong phi kan dia nang tapat de ki keno ki jong phi mo kan ki rukum keno ka jong phi te nang ta kiran sang ni hang tai kan dia tang kita mo but expression ru le pha mo all the best. Miss Lapdiang. Zachary kajing rai ka bas ngutanan te pidan kamban control ka voice kandiat long pidan kamban work ba mo hang tu bat ya karukom keno moi ki kentien tang kadai sang le ba Bakrau halor baron Trai ngawan ban ai ngoya kerteng bakhu jong me Sngoya jing kon jonga ngadon ka Traya me Topen you nong pagkum nga Nganom long klamami ko try Kaburam shami nga ay milong uble
jonga me pelai atrai bapa wala hap denki jenki eryo tranis ngoya jin kwa jonga me pelai atrai bapa melongo play badon me pen penya uba matla me pen emya uba ya mi long play badon boy me idea la di ban pen em you nong pom baladam balasa kma Jasrin pidon kesur kebaklan tamba haba pirwai kahaban dan ke melodi ruke kahap melon melodi haba pirwai mo devi apan control ru ke voice na tadi ka rukom keno ya ka yaki kentien mo kahaban long shy bahagen menlong kap long kasih bah mo patang kita tang le bahasa syuk bat ki exercise seru ki don komala ong mene ki ki weru ba pila ban yo no YouTube saya practice bah kita ru ti senang le bahasa syuk mo Boleh, Mam. Miss Kane. Jasrin kajin roi basmo tenan te nang ta kumbongi miss hi yapi kijing keno ge jong phi try ba phin le bha shu mo expression jong phi mo bha bila sedang kajin roi mo ngalai I to akti jong phi la long kum ne henry not the whole song phin long sa kum ne but de mo te try ban walk ha gitu mo all the best. Utrai ka kunjonga isnei tang bamen bola kikti ka kunjonga kan sa empan isnei trai ka men sim kaleng a do nut ka bisa aku kun ba iet ye jonga jai ros ka kun jong mi kalayap balay men pen shitam you can run men toy ayupan uji suyos ngo jairos what shep ting kun jong mi kayo tia what kus lai shung yen an pen kya kamba ba pela haying u jairos utrai ulapen I dajing it ukner kamet balayap ubat kikti talita kumi talita kumi talita kumi talita kumi klem le ran hak mat gibril Jairus uwan ban kerpana utrai kun jonga hat mir jingyan
it pamidon kabor bapela to is niya kakun jonga Jairos kakun jong mi kalayap balay men pen shi tom you can run men toy ayupan uji suyos ngo Jairos wat shep tiếng khuôn trong mi kayo thia wat khus lai shung en an pen kya kamba ba pha haying u Jairos u trai u lapen i da ching it u kner kamet balayap u bat kikti Talita kumi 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 Ai sida kajin roi basong tenat mo Henry pada pinang ton kampun bagi jing practice mo nang ton kampun ba na do ki expression na do ka breathing do ka kum keno nang ta mo ki intonation iba ro khai nang ton kampun ba te nang practice ba shu nang le ba shu mo all the best Miss Lapadiang. Pidang non kam kumo imes pidang kambun ke practice mo di wajuting man pelat ya ke surjong piru mo pihak bane bahasa show gitaru mo all the best Agis ngikiya badak tangki jing ma jing pan jing shitom jing ja ki ba sher kai haba perkat ya la jing em kanung as ngau sin hatung ila pen kren em ya la ka jon ka jing em ya ka jing wan narsin jon me ko ken ra ho ot bon sin milen den na me trani at sakma ku patomap you non pop kunanga ida kishen kilanang pau siapang katakas ngiba kraw kapok lanang bun jeng in ru laman kriat jing embrius dang yai rumah klentip shu kabhakas nil hatung ilapin krenem yala kajong kajing em ya kajing wan narsin jong me ko ken ra
ya ka jengwan narsin John me ko kenra ho on bon sin ngilem den name try ngiat sakma kupatuma yunon pop kumanga kupatuma yunon pop kumanga kulishbon ke jingrai ke bas ngotenat adu kata-kata te nang ta ke rukom rai jo phi ke piang ke voice control ru ke piang ha ke por ba fishim ba filet makna shajrong ki ai notes ru ke piang bat ka por ba phi penuan shop ba phi yar shop por ke piang te nget phinang la mane ba shu Miss Kane. Te kajin rabas ngotenat mo kum ong imes kabyang lot borok hoy tenang lep hashu mo all the best. Kapal thầy đáp chinh ya lệ từ thầy chinh tên jo ca met ca đáp cơ hay men sim ca cơ do try cha mi ngáp hai là chinh suốt tô ai chinh áp lông kỳวันtap áp lấy vật yang ngai đáp tăng chinh ya lệ Ajing im abale la da ki don kilo na snow long marwe bun sin na kin ma ya la unong ta ka donut ka kle me long ba kam kra wala ching e ki wan a ching em jong nga Ajin jong me tu sha yang Om don nu bala pen kmen ya kamen sim bale ki lok banga e ki jano sha e try sha me ngapa là cái chính xúc tô ai chính ngắt pelung kiwan tam abale wat yang ngai đáp tăng chinh ya le ha chinh im abale là đại kỳ don kilo nga snow long marwe buồn xin nga kin ma ya la unong thao ka donut ka kle me long ba kam kra wala ching e ki wan ha ching em jong nga ajin jong me to sha yang day tang chi su ka ching men chong nga phai to is ne ya nga day tang chi su ka ching men chong nga pha sha u to is ne ya nga day tăng chi su to is ne ya nga pa sha o to is ne ya nga đáp tăng jing ya le ha jing im abale la da ki don kilo na snow long marwe buồn xin tin ma ya la unong ta ka donut ka kle me long ba khang kra wala ching e ki wan ha ching em chong nga
Ajan jong itu sayangan Wala ching ekiwan hajing injongan Ajan jong itu sayangan Tu sayangan Ajan jong itu sayangan Jin rai ka ba long lively ba em pitep ya kata henry pada karukum rai ka jong pi pada ka long samthia mo te wanum long kom ta mo te nang ta pidon ka sur ka basong tenat henry pidang ton kambon ki training bon ki exercises ba pindang la ban kam ba shu mo te all the best Shubun. Miss Lapadiang. Kumoi miss mo karukom rai jong pi di ka long samthia ne ki ben long lively nang ki bre bas ngapru su tenat ne di nang taru ke expression jong pi mo di bila yang bila khapre be kum tu di benle sa kum tu kam de ke pia ban express kam ba shu shu pen ike ke jing rai ka da ka jing rai ka ba comment pia ban comment da ka bas ngosi be long hoi pia ban ya ban rai according ka kum jing long jong ki ken tien de tang ba da ka jing rai pat ka long ka ba lively pia ban e lively ke mo di pindang haban practice bah kam bah shu. Lesuan. Ngilawan ban mani yame ko Kristus Jesus it yami Jisu namar me it yanga me deu play bakrau u play u briu pura me yai don aga jing im jonga me deu play bakrau u play u briu May I don agajing im jonga Jisu Jisu ilawan ban mani yami Jisu Jisu ilawan ban mani yami hadur ukpu medon hadur kawan medon medei ublei bakrau ublei ubriu pura ublei trai ba me ai don bat nga try ba me I don bat nga Jisu Jisu ilawan ban mani yami Jisu Jisu ilawan ban mani yami jing tngen jong amelong jing ngan jong amelong sha ngai na me ngas ir sha ngai na me ngawer sabat nga ablei kos im jong nga Shach ngai na mi ngasir Shach ngai na mi ngawir Sabat nga Ablay kos im jonga Ji
jing ruai ngatai da piji da ka we bakan ya ha kama shu ba ka sur jong pi ngatai kan kam biang de tamba ka timing jong pi bat ka jing tem ru kala ya miss mo te ha ba pi ruai kini ki jing ruai ru nei ka hapan long melodious ken te pidan kam ban work bhai kita pidan kam ban ne bhai ki exercises ru mo Okay, Miss. Oi. Miss Kane? Kumbong imes hi timing mo hang niang tai phi lai pri ban de bha expression jong phi mo nang ta kum no phi kan no I kan tien ka intonation jong ka jing roi ka de ban wan bha mo Okay, Miss. all the best. Thank you. Kayang
Rishupon. Yamon, kajinroi ka basmo tenat bha nang ta pade mo kumang shid ong man kapor yikiwe dong ala ong mo karukum keno karukum expression ka voice control mo kamtam ka jong PM ka voice control ka dan kam bha phimdi ban tiang man pelaj ka sur ka jong P mo de ban poro practice yale ban pelaj bet mo poro hi bakla poro practice nilai it's fine Henry pade menta shmut ha poro practice phim pelaj ra te Henry pade phinwan ha stage shmut kumno phis ngokwa to kamon gan pelaj te kambha dei ne em te try ba na do practice pin pelaj e ka sur khnang ba stage du kan dum dan jing e mo wanum tiang wanum nervous tang kita mo all the best Rishupon. Miss Lapiang. Yaman. Hello. Yaman ko mo imes mo kirkom keno. Ti kajing rai ti kabasngo tenat bah. Ti pidon kamban practice kam bah shushu. Ti kum ya kan kajing rai ha ka chorus pihak ban use by ki dynamics ka chorus ka kam long loud. Ti pim dei ban rai bet medium soft na do bas dang ha chorus ro fin yai kum jo kam de kum ta. Ti haba ka music ro fin las ngap ka kara de ni em ka kam ka volume ka kam kiu. Ti kum jo haba pi rai pihak ban kum jo pihak ban follow ka ta. Ti pihak ban ne by ki dynamics ro mo. All the best. Rishupon miss. Crow halor baro trai ngawan ban ai ngu ya kerteng bakujong sko ya chingkhot jong nga don ka trai ya mi tu pin em you nong pop kum nga Shami
roi bas ngotenat bha henry ngatharai phidang la ban khamle bha shu mo kani ka jin roi ka song choice ken mo phidang ngatharai phidang la ban le de ki wei mo temle lei te nang le bha shu mo ka expression jong phi ka voice control ka jong phi kham tam mo phi lach bon bha hang ni hang tai mo te nang le bha shu ki exercises ki breathing ki jong phi mo but what num nervous mo all the best Miss Lapdiang. Jinsi ka jingrai te ka bas ngotenan tang ba kidan ki benta ki ba phi flat fi messy ki notes mo phya ban work bhai ki tu phya ban le ba te ki exercises ru phidan ka ma shi bol nang don kam ban practice kam ba shu mo all the best. Em haki sni ching ya le lenti chong ni đạp tang jing e wat la hang ni de tang yen sorry. Ngi em haki sni ching ya le lenti chong ni đạp tang jing e wat la hang ni de tang yen shong ba sa pen ban ni pe cheng thala kumbangi ong ni day nam kristan ngem day ban but kum ya kita ken mau tangka ni ka wei ba ken i jing ba priu chi su hangi patrai to yang hasen da jongi klemma mi ngem long ai ha birthday ban long saki shaki wei manu ban ong tu khot ya nga Please pun. Say bor he nervous Nga nervous. tom ni le tang ba phi ban don confident ba ba phi yeng ban rai wa ju dem shapo mo te ke expression ru phi du na tong pidang bon ba ki ke ba phi ban practice ba mo phi ban don ba ko confident ru mo Miss yes nang le ba shu Okay, Miss K. say bor mo ko mongi miss phim de ban nervous phim de ban dem shapo ka jing nervous ko jong phi ka wei am ba de ba phi dem shapo ka clear phim ju de ban dem shapo mo por phi yang stage la de phi dem shapo am plus ka jing nervous plus ka jing dem shapo phim la shu ban roi mo ten ta ka daw pet bi chak man mle le mo te nang ta pa de phi dang don kam bon ki ki ba phin le reading jong phi expression jong phi karukum kano intonation and all pa ro khoi ma nang le bha all the best. Okay, thank you. I go yummy up late. Not much you. Okay, so Stang Biang, what nervous? Come on. Don beri menurut hang nepej, wat kuslai. You baik jongi.
Ki jing don ring ka jong me Ha kis ngi palaleno I try to sumayanga Kadang yat kis ngi pat kis na Tangalaja Syaway pad usnem Kini kilong kijingker kujong mi Pun sin ha jing em jong Machi bon ki jing ma Henry jing it jong mi a lay kapelan yang ki jing don ring ka jong mi Hakis ngi balaleno I try to sumayanga Kadang yat kis ngi bat kis na Uni mentangalaja Syaway bat Kilong kijingker kujong mi I try to sumayanga Kadang yat kis ngibat kis na Uni mentangalaja Syaway pat Kini kilong kijingker kujong mi Kini kilong kijingker kujong mi Thank you. Kolinia. Ta kajinrai bas ngotenat mo. Kabyang ko song choice Henry pidang la ban kamle bha shu mo nang ta pronunciation jong phi be yet phi ban le pha mo u snem nang ta ki kan dia nang to mo gitu kam tam gitu ki o ki a phim di ban bam phim di ban nguit iki mo nang ta phim di ban stress than ha karandang ka jong phi na de phi wai mo nang ta pat dia ka expression jong phi ru kalau ba don kam pha phi di ban le bha gitu mo all the best. Thank you. Siapa yang? Pi dan kamhaban syai ba pi rai mo ki kentien ken ki haban syai ru ko kom keno ru ka de kowe par wat jutieng ban angai ka sentur jong pi mo ti tang kita hi tang le ba shu mo par practice ba ki exercises ko mangila mention mene pila ban yo na YouTube ru de ba ki. Thank you, ma'am. All the best. Rat ni wandem hak majong me yami batang yami ngin ngu ngin mani hap deng jing ki jing shi tom bawan jing artatin bat du jing kermen ki ban Atraya rabangin la banyay syarai Kikmat jongi tang syame kinpai Atraya rabangin la manlong adkan Hager teng
trong mê nghìn ya job lụt par di kamadan tma man kas ngingi daptang jing yale sudah ngin king ching king atyar ki jong u blai wat lam u min sim kak tin u blai ngin say atraya rap bangin jing duai bangin la banlong ki bajana atrai kanilong ka atyar baklandu unong shun upet nu diale shu milong uding du ushandu jing em jong ni milong unong yalam bakra ni sumar batin lenti atrai arab bangin la banyai sharai kikmat jongi tang shame kin thai atrai arab bangin la banlong adgar haker teng jong me ngin yai job lut par atrai arab bangin em hajing duai bangin la banlong ki bajanai atrai kanilong ka atyar baklandu unong shun upet unu yale shu tungin em dakaba syarai baduai Kublai shibun Pila ka jingrai ka basung tenat tangba kam daya hab than mat ka sur ka jongpi ti kidon ki benta ba phimis ya ka timing ru tinga trai pen ban jet bai ka jingrai practice kamba shuru mo and the check bai yu ki ru ba long comfortable ya fi ba phi rai ki high notes mo pen ban check bai kita Miss Kane kumbong imesi mo kabyang ka jinroi Henry pade kam daya hap thani ka sur ko jong phi te nang ta pade ka timing ru ka wei nang ta ka voice control ma le bhai ki tu ki voice control ki jong phi kham tam ti por bala kham jam kham kiu ka jinroi ma try phin le bhai ki tu ki jan ma all the best
khi hấp đánh cho nhì mà ni mi ngân mà ni mi đón hăng ni mi trei hấp đánh cho nhì mà ni mi ngân mà ni mi long nong thao lên từ nong lệ cầm và bát cula chinh shai ha ba dong a play bát kum ta mi long nong thao lên từ nong lệ cầm và bát cula chinh shai ha ba dong a play bát kum ta mi long Jing pang mi bên kia mani mi ngan mani mi long long thao linh nong le cầm ba bát cul jing shai ha ba dong a play bát kum ta mi long mit on hang ni mik ta ya do nu Melong kapor ha pangat lord Melong kaspa pangangan kod Tang mamilong yanga Ngayit yaki maunay koridor Tang mamitry ngan jit yami Tang mamilong yanga Melong kapor ha pangat lord Melong kaspa pangangan kod Tang mamilong ya nga Habakelon ya nga mirap Try mamilong uplay jong nga Tang mamilong ya nga Jisu kun hu play try me long ba krau Jisu kun lang brod try me long ba krau Jisu try who play try me long ba krau Jisu kun lang brod try me long ba krau
Kajinroy ka basngot tenat. Ha? Oh, sorry. Silverus. Okay, Silverus. Kajinroy basngot tenat ha. Kadai ka kantian pipen wan hi. Okay. Ta. Good. Te mo kandian perberwai jinroy khasi phim dei ban style than. Ma phim dei ban long than. Khon lang broad mo phim dei ban long than do kata ha. Ho ai phi dei ban keno pha phi dei ban ang suntur ka byang karukum ang suntur jong phi henry padde karukum keno ka dei ban wan khasi pakabet. Ma kam dei ban style than ha nang ta deb hai ki voice control ka jong phi deb ha ka expression ka jong phi ma all the best. Thank you. Silverus thì cái jing rai thì cái bas ngoten nan mo imes pem ka rukom keno ki kentin ka haban long kasi paka ka haban shai haba pirwai but kinot sru pimes kidan ki benta ki ba pi flat ro thì sa practice bahasa show mo all the Thank you. best. Amitun rai ki jinger ku jingai na mikitu ya lagi prio mi ai ku jingis nai kum ki wadu mingan yaro mingan buram shilan dergat padang im mingan yaro mingan buram shilan dergat padang im jinker kujong bigi ai shlei hading im ki dabger hai la ha jing duk jing bang shir ke ha mi don jing ku slai mi ngan nu sim ngan nai nam ru shilin dergat padang im mi ngan nu sim ngan nai nam ru shilin dergat padang im ami uplay tang mami hi babindab yang iki bril mip sa simning ki tiu li kinom ha pha ka bas niu mi ngan kin tiu ngan raya ro shilin dergat padang im mi ngan kin tiu ngan raya ro shilin dergat padang im. Zamara fidan kasur mo di tangba ki kentin ban keno pde pihak ban keno bhamo di pihak ban practice kambha shushu but haba pirwai gani jingrai di haba bukut jong iwe kentin fimne bilang na da wajle kumta mo kahap ban ne bi kumju mo pihak ban check bahai gitu but haba pirwai kini ban nong melodious kata kalong kahap ban flow bahakin mo all the best nang right sedang practice kambha shushu mo Zamaira, kaju hi kum ong imis mo, ka tu ka last part mo jong ka line phim de ban le kum tu nang taro padde ka expression ka jong phi mo nang ta ka voice control ka jong phi pi do nang le bha shu mo all the best.
Ngalayak sakmanak matublay ringkat kilok ka berkay ungas go hang tajing sukadon banga imbat ka kalam syapting yublay ngayat lakamon jings ngau men ngadon abalay ngango hajing kalah nong pop try mewa day kumyang ngawan pai try ngawan pai yunong pop ato islay mi medang yay it yang nga na bukti ahor mesay bendon kam yang nga usyakri iway banyala bagi briu kin matring pen im jwa kaling kan nga klem chef tingin ya duriau basau bangin lad nari kajing lomrau la syaying manis ngiba kentang ubun sin ngalende bangin kiu syaying mani mensin jong ki kadakwa hagikam auria yang ngalate merau yulay ngam kenmau abalay ngango hajing halal nong pop try mewat day kumyang ngawan pai try ngawan pai yunong pop ato isnay ni medang yay it yang nga na bukti ahor mesay bendon kam yang nga usyakri iway banyala bagi briu kin matching pen im jwa kaling kan nga klem syep tingin yat duriau basau bangin lad nari kajing lomrau Pai mei kisneng ki jupen i bun sin yaki nga persya bangen kiu syaying mani mensin jong ki kadakwa kamen sim jong ngaling akapisa blay uk tayang nga na kendri kapo belayla belai das nam ji supo jong alasan ngawan pai try ngawan pai yunong pop ato isnay me medang yay it yang nga na bukti ahor mesay bendon kam yang nga usyakri kiway banyala bagi briu kin matching pen im jwa kaling kan nga
lem shep tingin ya duriau basah banyin lad nari tajing long merau ngawan pai trai ngawan pai yunung pop atau istay dang yai it yang ga na pukti ahor mesei bendon kam yang nga usyakri diwei banyala bagi briukin marching pen im chua ka lieng kan ngam klem shep tingin ya duriau basah bangin lad nari kajing lomrau bless you both. Bon. Okay. Pajinwa ke basong tenan te nang ta kalong plain mo kor kum rai ka jong phi mo wat song we Henry kalong very plain mo te try ba pen kam add kin ki jing mo hang ni hang tai mo dynamics kan dia nang ta add ki runs kan dia tong mo te nang ta ru pa de nang practice shu ki exercises ki te pen nang kam le bha shu mo all the best. Miss Laptiang. Kumoy miss hoi ka jingrai ka basngo tenan nang ba kerukom rai pihak pan kam le kam ba shushu ka di ka jingrai jong pi ne Em jong i lam prang su chen oh ta de da ka originality jong pi ru ka don kam mo di pihak pan le ba kita pihak pan check ba mo ta bless you. Wan ban ai ngô ya me ko try ki jing cơ angi me ai shi para li wan hang me bangin pen krau kerteng jong me tongin ya ro tongin pen krau rom jong me pertayai pau ba me long ublay ba krau bor baru blay uba halo ajing ya lenti bun sen ni ma habdeng jing kakut lat ray try yangi syam la ino urom jong me banyo yaro dongin yaro tengin krau burom jong me bertayai pau ba me dong ublay ba krau bor baru play ba halo Rai me long ublay jongi ublay ba krau bor sim me long baru play uba don bor dongin
encouragement ka jingruai ka basngutenan. Di pila express bai tang ba. Kidon nama nabasdang kendiat kam hadin jong ka first line ngatrai katu pimis kendiat mo ki notes. Idon kendiat pilat mo. Di tama pidan kaman practice ba. Lelek dan ki kentien rem bafila arwai kom tu kerja. Di try bandung penki tan di microphone. Mo. Oi, da fi penki pelat em ke kentien ke beri bingin yo soru kerja no. Mo. Oi, this a practice ba ki exercise ru mo. Thì cô mà ông miss hi, mà senang lep ha shushu, practice back exercises ke jong pi, mà all the best. Jing ai ai blay nga it ban pla ban pen em kom yang nga ba mi la shem you ba la ja bla pen pet you mad la Dehi jing ai ai ba kren hanga ba pen lad lud yang nga kahalong corridor shisha hanga men bangangin yaka napun kijing riamba jingma ngalayo lan menta Dehi jing ai ai bakren hanga bangan poisha laye hadin kipau hajar kisnem ngalayo lan menta Dehi jing ai ai bakren hanga bangayo lan menta Yaro you try Yaro you try Yaro daga jink man I get it haka pertain Kinruai yaro you try Kublish pun Ke jinrai ke basngutenan, ke baong father hi, ke biang, ke song choice ke jong pi, mo nang ta pila kam improve ru, menta song tenat shibun, te nang lep ha shushu, mo kam tam ha gitu ki bakut jong ki line em, try ba pin num pen long ban kan ki than, na mo try pin num penja than ni ke sur ke jong pi, mo te tang kita hi, mo all the best. Pansabet pila le bha, pila arwai bha, pila ka confidence jong piru kala kham, pila kham don confident menta. Di nang kam practice kam ha shushu le bha ki exercises e iru, di all the best. Kublish pun miss
sam la Hebrew shanong way habring ka jing sharing bram gilong baladap du men simu blay buram utrai kila pen pau wan la shibon ki jing e ba kiman ba jing pen choy ba bun jai daga jing slur kila yeng klem shap tieng wat la hap deng jing ya patrim long slur ko sam la kristan warap deng ki jing ya le long slur batonan klan bamanto yeng ya le samla kristan kum ujo shwato yeng la jing em to pen klan ba jing ngo baharu kom jong ka perthei ban job yakini tingi day long slur ko samla kristan warap deng ki jing ya le long slur batu nang penklan bemantu yeng ya le long slur ko samla kristan warap deng ki jing ya le long slur batu nang penklan bemantu yeng ya le bemantu yeng ya le slur hapreng katma kum kishi pai bhabha long slur ku samla kristan warapreng ki jing ya le long slur batu nang penklan pemantu yeng ya le long slur ko samla kristan warap deng ki jing ya le long slur batu nang penklan pemantu yeng ya le pemantu yeng ya le Mighty, nih, okay. Kajun rai jong pi kan ya? Ya, mendai, okay ta. Ini, very nice, good song choice. Tang ta, ka voice control ru ka biang, pidan kam stang khniat tok hande, mo ba phinde bha shu. Nang ta ka expression, okay. Paru kelas dang ruai ka biang, hande paru dang sedang ruai dang wan ke intro jong ka music pade, still, mo phinde ban longkom to, okay. Ta, nang ta, ka timing iru ka biang te nang le bha shu mo right this all the best keju song choice ka biang bha kai ha ba sur jong phiru kumno phi control yo ka voice ru ka biang ti tang ban express po badan ke interlude jong ha ka ya ke interlude hang to phim de ban yeng be kum to mo mi ong himis mo ti ngai phinang la ba ban bha shu all the best
Giêsu mê đang em ha ca bır thay mê đáp đăng đa chính ý xin ấy hoàn là nghi long nong bóp ba khao sai để sai khu mê văn ban lao đã đủ đô nô chính ý trong mê cash lay hà lột điên na las na mê play ban pin im ay yang ý nong bóp ba pli ya la jing em me la ai ti suk ki ba isin ai na ba en isin ai kita ken ki dei ki jing hi kai ba u Kristi su yang i u ai ban long ki ba janai hei ho to da sumar turi ken dong min ba u Giêsu la ong kata sien ba pile i ba rit e anga ken ba pi la le ha banga than pila ai jing bam ba pha ha banga sliang jing di shi sha ine ken dei ki jing le isin ai jing ker huru kin da kin shlei sok ki ba isin ai na ba en isin ai kita ken ki dei ki jing hi kai ba u Kristi su yang i u ai ban long ki ba janai ha banga pang shi tom pi wan ban cho wat ha bin di phim ju i no wat la nga long min dia ne u nong wei pi don bat nga ngam long mar wei kata dei ka par shi ba Giêsu u ai bangin long ki khun ka jing shai Giêsu un ong ali ko khun jong nga tu rung hayeng uk pa jong nga sok ki ba isin ai na ba en isin ai
Giêsu yang iu ai ban long ki ba janai so ki ba isen ai na ba en isen ai kita ken ki dai ki jing hi kai ba u Kristi Yesu yang iu ai ban long ki ba janai ba u Kristi Yesu yang iu ai ban long ki ba janai Bless pun Bapi ka expression nang non kam bahasyo mo pihak bane bahai ke breathing exercise ru ti kidan ki benta bapi kirya hang tu pihak bane bah mo ki kirya ru ti ngangit pinang laban practice kam bahasyo mo all the best ta jo hi kambok ngi miss ma lep hagi kerja ki jong pi expression jong pi pins nang lep ha shu ma all the best Lanungin weng kijing arsap baro you play ban pen ngau bha ban it you bri bapo bangin yo i kenya utrai upara briu babuan belai kajing Jing it, jing is nay, jing map, jing ya tip lem. Donut ka terkong kaswai, lakum haris yap. Men siem brio kaki ka am, ya uslap panha. Kajing ngan lano kanwan Bano keng ban isen ei Tangki jing kentang sudah Ngin pai sya ei Lanu ngin weng Kijing arsam baro ban pen seo bha ban i you breu bapo bangin yo i kenya utrai upara breu babun belai kajing pen em bangin sam lem kajing i jing is nay Malade kala song seng lakum haket sim balengan berkat kiwei salela kilim wei bala jin thot shi sim jing ya rap om la yo shu arsha jing tangan rio ngisa haju lanung
จิงยาเต็มเล่มจิงสารองกะเป็นมักลาจิงชีชากะตับชากรีมากะเลียงงิมกว่าสัญชาติจิงอาร์ซับจิงบิชนีกาบูจิงท้องงีบูจิงเงียจิงอิสเนยคำละบัญญาจิงญาเปลยกีอุปยังเสียวพากันตาสินกะบางีเลHighway ibarat ya uji suya uji su ngile lanu ngin weng Kijing arsam baro You play ban pen Siêu hà ban y You priil bapo Bangin yo i kenya utrai Bu para briil babun belai Kajing pen em bangin sam lem Jing i jing is nay jing map jing ya tep lem da jing i jing is nay jing map jing ya tep lem da jing i jing is nay jing map jing ya tem lem Siya jago Dio original jung phi kane very good okay nice very nice composition kan tien ru ibas tenan mo te nang lep ha shu mo kham tam expression jong phi mo nang ta voice control ka biang te thang ne yang tai practice bha vocal exercises and all phi nang kham lep ha shu mo all the best Thank you Ka rukom rai ka biang ti nang ta tang hai ti benta shaba fin shim biang ya kini ka basha kamat di bong ya itu kan mau itu ibenta hang tu pihak benda ba moi lat kin diat hang tu hendai baro ka biang lut bat keduna tang ka expression mo the all the best Jong me ko try Jisu ba cordon Hikay yang ngan chimpang yang Hikay yang ngan ai ti yaladi Hikay the lay lay anom grand thala
Jong me ko try uglay ba shisha Jisu ulong ba pula unong penim jong ha ubakloy benyara bankir banda ya ungan om penleran ya ungan syakri ya haladihi Hikai ngan syabdi ngan buram ngan kengkor ya kekerteng jong me ko try Jisu ba kordor Jisu ulong ba pula unong penim jong ha ubakloy banyara bankir banda ya ungan om penleran ya ungan syakri ya haladihi ya ungan om penleran ya ungan syakri ya haladihi Julinda kajing rai ka masngo tenan te tangba ke expression jong fi danglan kam fi dan kaman kam express yo sekendian te ka timing ru pi miss mo nang tade ne tang kataru ko voice control ru pi haban check ba mo dengan ngai finang la ban dek kam ba shu kum jo i kum ong miss ma expression jong phi voice control ka jong phi nai long nervous ma ha sho pins dang ban ruai ru te nang ta ki rukum keno ka jong phi ru le bha ma all the best Jiwa
ban yai ne ba im ha shi tom ba ha kim ha uni tingan snow pa ya ungan shakri gat bala inong chuan lagi ke sao dong you try chong na kim la ulo kom uni hey ngin she lawa shalom lawa shalom ulo ban yai ne kat ba im ha shi tom ba ha kim ha shi tom ba ha kim Lisbon Shot jing shai. oh Okay. Kan jinrai bus ngutenat mo Henry mo karukum rai ka jong pipat dia kalong okay Henry kalong plain ru khendiat ka biang ru ka khendiat mo te le ba phin pen wan bhai ka jinrai mo beautify bhai ka jinrai ka de jinrai bus ngutenat bhai ka original jong kan ye le mo te ye le ban pen ngutenat shoi ka jinrai nang ta pat dia ka timing ka jong phi mo phila lai hang ne han tai khendiat te nang ta ru ka expression ka jong phi le bha nang ta ru pat dia bat ka breathing han yang tai ma all the best thank you miss Baju hi pihak ban practice bah mo pihak ban long confident ba ka timing mo pihak ban sengap bah nak khamat pihak ban kaun kat no sien kaya ka track kena ba pendep so tho ha ka no ko por phi ban sedang te pihak ban dek bah ki exercises ki ru mo all the best Lawan dem akma jong mi atrai baba Bat ki jing gular jing ding bate yanga Ngas ngoling aga min sim ngas ngo bisa Try to one minta one bunch ngo yanga Nabangat te batang mamihi try Ya dono janga balapan pin pai Na jing snow si sha jing men Na jing ku sai sha jing tngen Ki jing bang me pin kya La hau priyo kalong bam la Av da dot nuot ba bang nuot Jing ni snay jam mem pin tuot She shangan shem kum mami Nam yai dem try but yai mani Bob shirin jan kan ni try map yanga Nabangangate batang mami himela Bunsin ka jingle ngayay bakla Try to one menta one bunch ngo yanga Nabangate batang mamihi try Ya donu janga balapan pin pai Na jing ku sa sha jing tngen Na jing snow si sha jing kmen Ki jing bang me pin kya La hau priyo kalong bam la Ya kat min siem ba bang nuot Jing is na jing ba mem pin tuot She shangan shem kum mami Try but yai
cha chinh ngân kỳ chinh bằng mẹ bên kia là hao riêu cả lòng bằng lạc nhà cả bên xiêm bà bằng nuôi chinh is này chẳng bằng nắng bên đôi chỉ xa nên ôm xem về Don't try but you're money She sang and ôm xem về Don't try but you're money Ami ke jingrai ke basngo tenat ba tang ba pi present kom noi ladi hello stage ru is very important ma pim de banyeng kom to ban bat ka kti ko hang ne ke expression ru ka duna pihak ban non confident pihak ban practice ba mo pihak ban check ba ki exercise ru pihak ban de ba pihak ban long aba pi ruai nama kini ki jingrai ke ba kam shadien ka kiu ke jingrai ti pihak ban de ba gitu pihak ban practice ba mo all the best. Kumju hi kum ong imis mo lep hai gitu ki bai ong imis ba ro khon mo na do bas dang ka jin rai ha do bakot ka jin rai expression ka jong phi ka presentation ka jong phi ka jin ka no ka jong phi but most important pi diban ka mark lyrics jong ka jin rai mo all the best. Thank you. Kikam joming berkan kanung ada dajing lingo bakran ngai kiklu ngasngo jing riu bertan geleng saudara trong mi kapal men sim trong roya utra milong bakra men sim trong roya utra milong bakrau milong bakrau
nong yang haba unwan kanong asngau kmen shisha unwan man sha no yang sim jong doya roya utra milang bakra milang bakra men sim jong doya roya utra milang bakra milang bakra milang bakra milang compare ke jing rai ke bas ngotenan bakar kom rai jo pi hot ke lift mo ye ke mensim jo ki bas ngapru Thank you, ma'am. tambah ha ke tu ke benta ke ba pile ning kong do ikirans hang tu pina banne ba henry ke biang lut ke voice control jo pi ru ke biang tambah de pi ko ba pinde ba shu shu ikirans pi ban practice ki dan ki exercise na benta kirans pi ban practice ba mo Thank you, ma'am. all the best Kumbong gerteng compare si Shahi. Thank you, ma'am. Ta. Kumbong imes kiran sin all pinaman lab ha mo and then your expression was good. Everything was good. Mo Thank you, ma'am. so now practice your show. All the best. Thank you, ma'am.